Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kwa mnai ka beli ki Paidbah jong konsensi jonga nomor ngai hakini ki Jingieid lenti jonga kuma santi likisnen la ya ban shikri ki Paidbah long ke busne tna hado kata ba ki Paidbah ki pani ki Jingieid ki pani ki Jingieid trelang ban ngila le ki kam shibon na ta ban pikir ki konsensi re hakini ko poru karkum ki Jingieid jonga nadu ba khamtam hang Jingieid lenti jonga ki kam election Muslim arjar apply nga iba ki Paidbah ki notion jong constituency jonga ki ri Paidbah ki sne thu ya kam ki Paidbah ki ba don kata Jingieid sne lem ba be tiglem da kata Jingieid joki nomar hadu mata nga iba ki Jingieid jong Paidbah nadu tu sne arjar kapra hadu mata kam parku dang yaine tang yepte nga iskem ba sne arjar apply ru da ka ju Jingieid jong Paidbah ngin wan ra ke jingjo session hagni election arjar klian junga kum emle marsen job hag tu por arjar kapra nilai persang bale kadbala dak bai trilem dak bai trilang dak jingdon lang jong ki ramba jongi ki ba ai jingmut ai bentai beper badak cooperation jong ki no shong jong ki shong beper apo jong konsensi junga nilai persang ban wan lat one what kilat kilati ba kumno ban wan ra development tengah iba hagata ka Jingieid lang jungi ngila persang bat ngila iba sibun ki jingla po ka konsensi mla ban len ba nginam pan la ban le borok 6% na kata taw nang sidon kam yang budget economic ma te hagata ka jing len ti jungi kuma santli kisnen what happening ki don jong covid arsnem kiladu jimutai rehat tak ilai tulis nem ngila iba ke konstitusi ke yosibun ke jumta kamtam haki road sector ki sorok ndu ki sorok ba kunjuru ki sorok berit haki internal road mak yo kunjuru haki school ki bungi wanra ki scheme prepare haki government school ngila yo ban upgrade ru ya kini ka civil hospital po jong di district jongi kumju ya ka sin arli block ngila yo ban scam hang ne po bapung shnong ka shnong bapung but kiwe part ki scheme ki prepare mana kene ngi yo ru ya kene scheme po jong ka longba jong ka tnat jong ka tourism department namar man shwa ngapoi perkhat dengan ngindang yo mai scheme recently ni yo scheme po tourism department kene ka I'm same ba nang nesh kmaru ni nang la shu ban yo kum kini project ko besen tanat ban itu hakni por khamtam ya ka football artificial turf hapo chung kini district jungi anda ki Jingieid trelem lang jong ki ramba jungi ndu deputy commissioner ESP ba kiwe ki perlok ki bai don ti lang hakni ni la yo ban pen ulong ya ka biggest dream jong ki youth jong ki eastern hills nomar ka kema ha katu ka post jungi lam ta jong kali artificial turf iverum don ba kno ka tho haji de bat kali namar bol se mo when it comes to politics ki Paidbah don be to ve ari ba busne tanat bat bum se tanat hale haji de bat kali artificial turf baro priu yikmelo kali ka pen i ba ki company le namata jong ka district ba namata jong constituency ki Paidbah ki Kyrmen hamtam kini ki road connectivity ban promote the tourism ni kwa ban yo kini ki road connectivity hamtam ko kini ka lom chami chicken tala ni la ngalabu proposal hantu hangani ke temala de andre hadu mantang padyo ini scam bugin dang wat biang ibu tu file badang sa pending khanang ba yo itu ka benefits namta ki tourist kunju ya kini kamtam kini ga jingkeng bala rim bahana do ko por jeng masimon kini jingkeng unsuwai mo unsubi kini kan hangni ru ni ibu kala rim ba tela don kam ya ka ban shna batmai kini ru ko proposal ngala de bo kada sa te ka do tang patyo ya sanction ni ngai skem ya kini ki project ki we ki a ki dang bun hapo jeng constituency jonga da ka ba ki Paidbah ki ailat nga ban yach khmat kumu MLA ban represent nandang la ban ditwat ya gitu ki letters jonga kana ban
ai ka jing toy na ta jong Paidbah berkebah khmat ta me runga nga iba kat kum ko jing jonga East Hills ka don kam kumanga on government college numar ki bun ki khonsam la jongi ki la ban afford ban le ki college be khamtam ki private college numar hapo kanika district jongi ni duna bhai college ru asakwe kanika land custom station ke banga iba ni don kam numar ni don kini ki resources ndo limestone de Jong but ki ar shibon kita ki resources moble la these ki jingkar khu riban pendon kami kini ni la don kam ya ka connectivity bat ka Bangladesh tengah iba ka district jongi ki Eastern Hills ka don kita visible ban prishna ek land custom te kani ni scheme ba da ka bayo ban numar hakani tem sansan chiden ru nala persang ban ya identity nala survey ru nala lelang ba ki officer lingi parla ban urlo ini scheme ba da ka ba aishu foreigner ban ya identity ha ni tem ban tangi scheme ba kini ki project ru nindang nidor ka hope ban yo kini ki project ba bulsen na yasni ba ki yekno ka FDI government bulsen ki ba ka UDP ka de kin ka lalu pesta UDP kita kingmaker bila balik kita dengan ngakwa ban itu iki Paidbah kamde ke besu yangi kum ke party ke bayo tang 100 se dan new se prasit ban long ki kingmaker ban snai bu government handre ni dalang ha ke government nomor lada ni shong ha ke opposition nginam la ban wan ra ki development nginam la ban ai kita ki jimut jimperkhat lani ban dia ai ta ki lia jungi na banta ban bahaya ga state jungi walada ni persang ting ni persang ban iya kita ki lia jungi handre lada ni cha reject ru handre at least ni la yo banta ban ni dalang ban pli jungi kata ke de ke we dan bodon po jong government handre ban ong ban shimi ki decision kita ki hindri ni ngut kam de ke besuk persah ya kita ki bodon hadu apo plus ki numbers ki bodon po jong coalition jungi nak tahu ki Paidbah ru ki se thuba bagi UDP ke dega parti be senrop lang bar ke NPP tengam keno ya ke NPP ya ke ki ba ki la le ringangi scam bo Paidbah hi usne thu la ai santli ki snem mentan hande hakni ke tem go banawan Paidbah hi usne thu ba ya keno ko parti ki nai nak lian jungi ni kula rakhmar ki Paidbah ni shikri ho ya ka state jungi lada ki Paidbah ki don ki chin ya parti UDP तो से भावालुम चा ban shapun ngam habita ki resources ki prepare khamtam hakle bisa long ki biskem ki jingul ayini ka numbers ka biang number linang bengin yo ban lead government nani skim prepare ba government ka ban sawan lada ki Paidbah ki jingsin ya joki ni yo ban lead kan long ka government ka ba ne ki kam ki ba na muta jong Paidbah jong sale na ya boro ki candidate tang ya ivel ne ar de boro ki candidate we contest ke election na bu ki de ki competitors da khaman chuma ngamla ban underestimate ki we ki la ban underestimate inga ki ong ma Kyrmen ta de khaman chunga hi boro ki candidate ki bodon ka potential but ki belong ki candidate ba sure ban contest ke election ngas ni boro ki ni boro ki candidate jungi nomor hagijingile habdon Hima ki nagaliang persyaru ke bangakwa ban request ki perlu candidate hagini ke tem arjar apply ba yo de se hagini ki jingile jungi nabanta ban sekri Paidbah ngidon na kechong jitu barak juko por ngidon na kechong jingsneu nabanta jong Paidbah ya kata mlai ban len we brew iper no we tinang kata daw ngangit skin ba ki Paidbah jong constituency kindon kata ka jingsne thu haki ba kumyo no brew kinjet na buta jong election arachar apnai naklian jonga ngadakapat ki Paidbah national jong constituency ba kin se bhaban ailap chu ina kumkhun samla jong ri thain ban yah chkhmat nagta ban shikri Paidbah namar hakni ketem arachar khapra hadu arachar apnai kila ayenga ban shikri kumba santli kisnan thare hakta ka full time jogi nila du kaba artli kisnan mde banga bu yo covid hakmat handre
ba sneo ba dang kwa shu ban shikri ki Paidbah na kata daw ngangi scam ba ki Paidbah wala da ki bru ki ong ba kita ki competitor jonga ki long ki ba client hadu kata ki ba don ki ki resources ki ba non kam na bata ke election ngangi scam ba ki ji jong Paidbah ndon bala ban kli na kata ki jong Paidbah kan ya scam ban long ba ki jong Paidbah man poi biang ha thong ji jong nomor house name arjar khapra na job le da election unde bisa nomor ngiti ba ki pat ki candidate ki jindon jong ki pala rengi pat claim don kumpita ki jindon jong ki we ni poise ka thong ji job nomor hagatu ko por ngai le de ngale introduce le de ki Paidbah apo jong ko consultancy kumba arsenal ta hagita ki arsenal na la job ye ki ki da hagni ka tebru kan lokum ju ki u bre we don lang pat ki Paidbah kham tam hagi kho ju ki program hagi don lang ki khwai dawai le ne ha sitom le ki jingia ngangi ske ki bre kindang bat hi ye tu ji kanang scale ni batna kat kum ji hadu muta ki Paidbah ki bat phet na kinang ho we am la ban le kata don phet le ki bol ki baya snok ti lam ban ni da kata ji Kyrmen ni ko chi thong ji jo ban le ba ye ko consultancy ba ka party ru ka don bata ba ka chung ko bata ubriu ru don la ka chung ko bata hagni ko bata ki brew ki kinosha shon jo ko consultancy ki da shong por khan ba but the pay ba yom ni brew don hakno ko party teng ka don ko bata ba brew ki eat ba brew ko party but kim se tana ham ta kim ju je ka example ko long the last election min yo bat ko no ba justin ni ka kam ju Andre na ka daw ba chi bukla mo kat ko ji jon kat ko ji thu jon Paidbah ki ang bukla man ji ko party kata ru ko de ko we Andre hakni ko por ye ka party ji de pin ni ba ki Paidbah ki favor Andre ta po jon ko ga jadi hills Andre ham bro ki jaka jon state nga i kham tam khasi jen dia ki Paidbah ki the favor ba ye ka party ni ji jon ga ta hamala ki consultancy ni dot be ki ji le ham bro ki ni te ke chi jonga but ke chi scam jonga ba Paidbah nomor 1 hakninga i ba un sen Paidbah ko no e government MDA da agata ke jing ko no e government MDA ki ko no ru monobility ke state te ke chi le apo jing ni ka janti ajuni ki bon ki jaka R7 ngi scam ka ko ji jonga 566 ke chi le persha long within the MDA government te hagata ka jinge junga ba kerkum chi ka analysis junga ba GDP kan yo ek benefits te angi scam in yo maximum numbers hagdiga jati hus jungi ta de ko we ka ba bar hak chu ko por ban pinyo kan pinyo jam bi kun samla te kini i ba blame la ai ni kan ka resources khamtam ni ka marian ka ba itna hadu kata lomba chi don jong ki ksha ki lom ki wa ki itna ladang ila ban promote tourism clip back economy ban kumju kanika job opportunity ki yo ki punsamla ka main focus janga long kata ga kumno ban pendak biang ya ki berliu juni namar ladang yo ek ji yo kan ngi yo ro ndai lada Paidbah no social jong state juni umpat dab pat biang umpat ko kata ga kan ngidak sa den be te ban long hi state ka bala khambiang ni don kam ba ban yo ya kita ki welcome everyone the day brew ba don hakenu brew banta de ke don kam ba nim day ban panjakliya ye politics namar ko motive chungi as a politician bangir shikri yo Paidbah le ka kam ko ba wanra ki development ki ba fer umde de ko be yo Paidbah umde de ko ba thombor ye ka ho chung Paidbah de ke don kam ni shikri ho yo Paidbah lada don kum kata ke jithmu how no brew ula ban contest ke election hadal pa ni ske bo Paidbah on khadi ke don kam le te ma ban le ni kata kum ke jikwa jong ki no shong shong jong ke than ju gi ya ke government college kum ju ro ban biang kum pha ya ke don kam jong ki hospital ha po jong ke than ju gi kum ju ya ke surok ki bang sa ting sa tu kan ne ya ke tu ro don kam ba ban miat ban ba but ki ki project ki bahman ba consultancy ke dong kama ya kita nang scam da ji jong Paidbah nginang ya chkman nginang persang men le ka bala kan ba kalong ke jimun toy
Yo Paidbah masjid ekonomi kawan. Jingieid kita namar marwe ngitip bahwa beri marwe numla panle ke kam. Le panle ke nung kam don kam hi ka majority ni don kam hi ka understanding jo ke group ma. Te ngangin scam bahwa Paidbah usul tu kita ladangi keren kat bayi keren ro namar ke election ni saya pun habis be. Andai ya kita ngangin scam bahwa Paidbah usaha ada ka jubab ke Biang. Paano Paidbah lah senturi kumdupan lagi kita. Tangan namla bangit, andai kawin aku aban kapat iki Paidbah. Makin day banting ya kita kibri ke ba banting ipi nomor mental adon kerlo ban protect iki Paidbah. Adon ki police force, adon ki force berher ban protect iki. Nak kata kata adon kino kibri ke ba banting smart ipi. Pating go ahead fight for your rights. Nomor kenika Shibot ke Jong kala pon wanra ke jumha jong ke constituency jong ke state ba jong ke ri jong hi bro ko we ladapi bakla yus ke ni shibot jong kala pon long ke jing do ke shike na ta jong ke constituency ba jong ke ri hi bro ko we tingangi scam ba we non national jong ni constituency jong he will fight for his rights and then vote to whom he favor to kata gede jing kapan nang jong. But we assure protection to each and every one.